Welcome to Andrew Podcast, ladies and gentlemen. Ngari Andrew bat kani kadai ka episode ka bala jung kani ka podcast di kuliah Shibon ya pi ki bapet kani ka podcast ni kerman bapin pe kani ka episode ndu basdang haduk ka bakot bapin yo ya kejing mentoy bat kejing kerku na kani ka jing ekran ka jungi kani ka episode. Ha kani ka jing ekran ngin yo e ka bani ekran chapang kawi ka topik ka balong don kambha namar bangila bani ikaleng saudang jungi ki brio ki struggle ki brio ki shamjing e hakabide bat ka pisah ka jing kamai ka ji ka jongki di hak ci im ko jang la banyu i kibriu ki bang kendo kibriu ki bang syam bat kum juru ang ba ka online kibriu ki bat texting ha Instagram ki ong ba kum no ki syam jen jar ba hak bidai bat ka bisa kong chare hak Bible ujisu kran shibon chapang ka bisa ujisu yalap chapang ka bisa kam bon ban ka ba yalap chapang ka du jog dan is pang ki wede ni ishi bon ki parsi ki ji kai ki ba ujisu kran chapang ka bisa ti ka bisa kalong ka badan kam ba hak ji im ko jong kibriu but kadon ru ka bore ka ban influence ya kibriu te kong cheris ngo ba yathu hakanu kor kompio i ba ka pisa ka influence ba ya ka jing em ka jong kibriu Kublai Shibon Andrew saja sen pat ngila mani syang mani fliu jimut alor kini topik ke bapibo kalau shisha ke badan kam hado kata-kata namar ngi im hagisngi ki ba ngi i ba ka perthai kalong shisha ka ba ki kilong ki ba ba lajan baro ki breu in mat be kini jing hakaliang ka pisa tengka hakaliang ga yo ka kot bat kadon ru ka bor ka balak ba ban influence ke jing im jong breu ngimla ban len ka ne lajan baro bat manu briu umat ke jing akaliang kapisa tengka bat i kumba lada kapisa kamdan ubriu unam dan jubab syo ha jing im ke bangayo i kalong bat teng teng ha ubriu badan pisa teng teng umdan ga jing nang jistan umdan ga jing tip ga jing shempang shipon ki ndai kapisa ka hikai ubriu bom jupoi ya kaperthai syakawai pat ka jaka ula ban poi da ka jing yalam jo kapisa ban ubam la ban ubangim la ban mudur bum yo ki bo um yo ka jing im ju un re ha ba ka pisa ka don ha ka jing im ka jong briu ka penla ye ubo un yo bat i ba teng teng bo briu ba be yo kala start ha bo dan ek pisa baru briu bom dan kan no ka jing shempang i kumba utip lut uyo lut na maru yo ka perthai ba ro ka pisa para bangi pai pat syaki bom dan ya ka pisa ngi i ba i kumba ka lat kala kut lut namar da kapisa ngila ban yo ka bangi kwa da kapisa ngila ban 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 yo ka bangi kwa ngila ban thet ki bangi dan kam ban ngila ban le shibon ki la dangi dan ka kapisa ti how priu bom dan ka kapisa ngi iba kawe na ka jing influence yo ka kalong ba kala ban wan ra ya ka ji kuslai ka bajur ba kala ban wan ra ka tension ka bakraw bat ka bayalam shadu ka depression namar ba teng teng kimat ke jing le se ha kapang ke shitom ka pisa kamdan teng teng ha ke jipuli ki khon ka pisa kamdan teng teng na mut ban le ini tai ha yang semi jing dan kami pada wa sudah nama ka perthai ka bangi im kare ka perthai ka ba man ka sngi ki jinan kam sudah ni i bakat barang mi ki sngi kat barang mi ki por ke jing seng it sudah ki lanang ki udor ka jing rem jo ki ka bam ka di nang ta ki jinan kam ki ba bon chat ki bangim la ban nyaw hang ni idai ki barem do sudah bat klem ka pisang i ba ubriu shisha un kulmar te kata dai ka ka ba ngi ka bor jo ka pisa bat teng teng i ba wat para briu ru ka ne ka dai ka ji shisha ka bangim la ban len ba yu briu badan pisa kum ba ka probeb ka ong barong ngi buram ti yu briu pat ubam dan pisa teng teng dan paralok ong ka tin ka jong blai ki paralok ki jingai no bom dan pisa te i kumba ka value ka jong briu la ne ka dor ka jong briu ka shang ha ka pisa briu dan pisa dan ka dor bom dan pisa dan dor teng teng ka den ka ka jibakla ka bakraw ba wat ki kimi ki pa ki badan chibon ki khon ro ngani tho e phi dan ka por bala de ki khon jo ki dan na preng ki khon ki ba kham ba ka mai kham la man yo shibon ka pisa ye kita ngi kham nyau kor ngi kham nyau buram ba ngi kham bu ye ki hakli ka do no jongi ila ban ong thì ya kita pergi bamdan pisah kem da dondor ngi da nyokor ngi da nyoburam ho ngi ya ki ho ki dan hayeng hasem ngi nyow ki kum ki khon tamba ngi da nyokor ki hadu kata-kata kata ka ke wa ini ke ji shisha ka bangi bangi ngi ki sngi ba hadu kata ka bor je ke ji kta jo ka pisah ken hoi kong cheris te ka pisa kala benlong arli ki eke kala benlong ka kenrat dan kala benlong ka atiar bat ka atiar kemut ba kala benlong ka jibab na ka menta shibun ki jing ka jing ka jongi hari kala ro benlong ka kenrat ti kumno ubriu ni ka briu ki la bentep le ben sung thu ba ka pisa kala kala long ka kenrat yaki
Manu beriu dan kami kepisah kong bapi ong. Mdanu beriu bom dan kami kepisah. Mangama pingi dan kami kepisah. Weipo weu dan kami kepisah. But ngin dan ru ye keji perkat kumno ngin yo kepisah. Kata kam long ke babakla bangin perkat ye kiwat kilat kilenti bangin yo ye kepisah. Ndrei bangin tip pat balai bangalong ke beriu ke bait ye kepisah la ni kepisah kala long ke kendra da keji im janga. Kawei kalong balada kam dan beriu dan ye keji syepteng. Syepteng bed bat songolong secure la kajong kaji im namar bom nan kepisah. Bat kata kala ban yalam bakla teng bat seduk ban poi syaga ban pan keliang no kerke no ban lej pan lagi breu tang namar ba ni syepteng ba ngimlong secure ba kam nan kepisah. Kata de kawei ka sign ka ba ngi ya kepisah la ngi sbai ko ba ong ka kren kajong blai. Bat kawei ka long ba kadan kaji kwa lalot. Uji sung akan mau bo maham ba hakajing hikai ju wong kier na kajing kwa lalot barok. Kebemudan kajing kwa ke bangim dadot kam than. Ni kwa ban yo kepisah ban yo no ikata. Kata de kajing itsbai. Pas kawei pan kare kajing bom hun. Ya ka ai ka bangi dan ka ai bangi yo ka ai ka bangi yo ya ka bangi dan kam ngim hun. Ban ngin wat ya kepisah ban yo ya kata. Kajing bom hun ro kare kawei na ki daw jong kajing itspa. Bangi kan mau baka kien jong blai Hakasiti syuti mati upol hikai uang kumno uang kier na kabe itsbai bakajing itsbai kadai kadaw jong kajing penjot ya kajing im kajengi baru uang kajing im jo kaji sngohun kata kalong kabadai kabangi dai ban im ni sngohun ya kaji kerku jong blai ni sngohun ya kata kabangi yo namar baladangi hi ngi sohun bangi ap bahado boblin kerku bangin yo ita kabangi kwa kabamut kadan gaji sohun lada kamdan syuk gaji sohun bangi kwa ban yo no gaji kerke probeb ka ong gajing kwa ban yo no kepisah ka bakerke kapan I bangi dan ya gaji isbai Kong cherish na kan mau hakapor ka bangi syongkai hakipor ki balek na pi ong yang sisien ba lada dan menurut ki babu ya kepisah ka majong pi kanu kanuru kinamla ban penki ya ka basyapok ka jong pi tiang kwa ban kali kumno ubreu ni kabreu kilak ban poi sya kata ka poi na kecim kejongki ba kapisah ka namla ya ka ban penki lani ban move ya ka jingem na ya ka jinget kejongki balai bakalong kumta kasyong kumno pi ya kapisah long hanga hishimet balai banga ong ya pi kumta de namar ba kajing yu jongai kapisah ngam yu ya ka kum kata ka bala hoi kala ban le shibot ki kala ban jubab drengi ya ka kum kata ka tools ni ka atier Di ngam yu ka bakalong kum kata ka manlong ka jubab. Takadaw kam da move. Ngasong thuy ka jinglong jo ka pisay ka ne ka way. Baka pisay kam day ka bane. Haka ji syam jo nga gan. Ka pisah ka lej ka pisah ka wan. Mentala da pidon ka no ka jingnon kam. Ka ba pihap ban thet no, ka ba pihap ban le no, ka ba pihap ban pendep no. Di subo menta pidon ini pisah. Pihap ban le no kata ka ba pidon kam. Di menta onda pila de dia kata ka basya hakman kepisah kala lej no tiga bamut hinle kum no pat ten rei la pi ba kepisah la pi sok tho ye ka jinglong jo kepisah ba kepisah ka dei ka bomne kawan ka lej tiga bamut ya ka wei pat ka bangi don kam kepisah kam sawan kalong ha kata ka dor na ba kepisah kawan ka lej wat menta ba pidan kepisah pila ban bat subo menta piyo ya kepisah shispa piyo shi hajar piyo dikilak piyo dikiklur Bat pin syubat pin syukun syawi ka tuwan mut ba tu pisah kan ne. Kan mau ki por nang khana gitu khana yang ni syapang badan ki bre ki ki pisah syubarni ki fein no la ne ki yap ler no teh ki kelon no na ka jaka ka bagi syang nomor balai ki kumba kata ka pisah kalong ka ka bangam tip ki sngaw kumno ka pelong ya ki akan hadu bagi niam ler kin fein no na ka jing jo ki pisah ndrei ha ji so tho janga hi syang ha ka kom ye jo ki pisah Dari pisok tho ba tu pisah ka dei tang ka tiar bat ka pisah ka dei ka bomne ka lej kawan ti hangta pisok tho ba la da ka dan kanu ru ka long hi ka tiar ka ni ka bangan pendan kam bat anda bala de pendan kam kan sa lej ka wei kan sawan pat dei ka ta ken ti la de pibo penban ka ji syanya ba ka jing ha to ka pisah ta tharai pin mi na ye ro pin mi syo pin sumar pin syong khop be piting ya to ka pisah wan no to wan man to man penjat dei hangta bo jisu ong Boy ka jikat syau jopi habneng oma ka kendeu na bala de pilumi ka spa ka perthai ka knyang ka sarang kala ban bam no uji su kran shai wong
ha ka ba ka pisa chu pi ka dan hang ta ka dan ka da nur chu pi de hang ta ken da de ngi bo I ka da nur chu ngi hau blei om ha ka pisa ki so tho ba ka pisa ka de ka e ka bo blei penwan kalau mai tang ka tiar ha ka jing im jingi Kadang kan ikaw ka jing sungtu bakla bat nga kwa ba pin pensyai ngi kane ba kibriu ki perkhat ba lada ubri ubam jiyo pisa uyo e kapisaan kata kan pen kelayo. Henry kam long kam ta kapisa ka shu pen pau la ni ka reveal bade ka expose ke e ka ba ubri ula julong lupa. Tika ta kamut ba lada ubri uba baha uyo pisa kan san kamut kata kan dang pen pau ka jing baha ka jing ule so ni rap ki bedok le so ai pisa ya ki bedan kam. Henry lada ubas new uyo pisa kamut kan pen pau ya ka jing snew ka jong o. Ule ikam snew lang ba ka pisa ka ba uyo. Ki ke ike jing septem ke jong pi bala da ubri ubas new uyo pisa kensan. jing wan ka pisa ha ka jing im ka jong breu ka dan de kilenti ki ba pher ni I ki ki sni dan gi breu shu bo ma man ta ki job lottery ki yo pisa ting ting ba yo ki lak de ki klur nam te ki job I ki tu ki jing ya khala ya hau si jo ki ru ki yo ki pisa don gi ba yo ki pisa klempoi perkhat da ka ba ki tho tim ka ba mot ka pisa ka ba wan na ka lenti ka bam dei ha ka tien pareng la ban on ka de ki easy money ki ba shu yo kan san te ti la dangi bishar ba na ka tien chom ble kam chu don ga jing kar khu ya ka pisa ka ba wan kom na ka to ka lenti ka ba mot ubriu ba siu ba yo ka lenti na ka lenti ka bam dei ka bible ka la de kren shai lupa ti ki probeb ka nang ka khalai ka ong ba ka spa ka ba wan na ka lenti bam dei on penduna on khati be ti kila ban yo ji kru ki kmen man ta le se kan khati na ka bai pat lenti ka pang ka sitom ki jingja ki bam poi perkhat bo soitan un trei be na mar ka de pisa jong u te ka ba wan na lenti bam dei kan ba ka tien jong blai ka ong ka ba wan pat na ka lenti ka ba dei on pen kharoi te om ju pen lang ye ka ji pen saja ha ka ha ba ka wan na lenti ka ba dei ti kum ba pi ong men ne la da ubriu ba ba u yo ka pisa bat ka ta jing yo pisa jong u ro de na ka lenti ka ba dei de se na ka ba trei sitom udan ka no ka project ka ba un man bhau man ro yo shibun pisa na ma don ki briu ki ba dan ya ka kam ka ba ki dei hok ba ni pisa teng teng wat ki bom shakri blai ru ka roi ka spa jo ki ma ka don da ka sos ka don da ka lenti ka ba ki ni pisa te u blai de u ba kala ya ka e ka ba kren ba bo kular kan ka jikar khu ye ki ba kum gitu kan ka jikar khu kar hai jong blai ki ba kum gitu kai den dei ka spa he ka ba wan na ka lenti ka bom dei te kam ju wan ra ka jikar khu ka wan ra ba ye ka ji sha khate ka ji sha lute ka jing tim ga don hang ta kalau ada ubri ubas new pan ubadan lupai ka jing long bas new ka jing mot bas new ji perkhat bas new po ju yo kan san ka pisa ti kala ban ya lambak kala ban penjot ka jing mule seu la ban di ban ba man khawai paralok ban im pa ho pa hai kumalong kon sarong area par ka ya lam ka de pe tang she ka jing jot shu shu ka jing im ju kai ti la da ubri pan ban ubadan ya ka ban sem ka ji perkhat ka jing mot ba ba ti kata kala ban long ka ji ker ko ka kra ka jing im ju ba ki pisa ka ban kan san kai Kong cheris kadon kan ikaw ka jing ong ka banga yo sngaw baki briu ki ong ya ubleru ki yara ya kapisaro ki yatra. Ti nang no ka jing ong kami bat ki e kita ki jing sungtu bakla ka jong ki briu shapang ka jing shkri blai bat ka jing kamai pisa. ho ngar nga sayo sngo ya kata ka jing karen jo ki bre kum ta bat la rengi perkhat hai mat ka perthe salam sar ka perkhat bakla phi bagi ba shakri blai ti mat dei sho ban wat pisa de ban im duk de ban im so rit kim so tho ba kam dei ka ta ka jing so rit kam dei da ka bangi duk kam dei da ka bangi le duk da ka bangi im duk kam long ka ba bakla la ri pe ek ten jong blai ngi I bo blai kor khu pan ban ki bre jong blai ringi jor ki rus pa ha ka ni ka perthei bat ki briu jong blai ki ba record ka bible em pat dan rius pa pi ha perthei menta gini ki sngi jangi ken kom gini ki briu ki jong blai ki brius pa na do abraham hadu solomon kom no bo blai kor khu shisha open roy ka spa ka peu ki sim jong ki ma israel ha ka bible ki ba record ka spa ja ki ka bam la chu ban mudur ban perkhat ken ki jing ri ki ba ka spa ka pau ka rupa ka share ka bigidan ka bri ka kandau ka shep ka ba mentate la da ong spa obriu sudan tangi ka kror de hendrei haga si perkhat jonga ba ka perthei salan sar em ngim dei bandan ko muni si perkhat nambala do blei u dei ma u telong jo ka ji kerku de kat no tamun kerku ki ba shakriya u ken ut pli ka lat ka lenti un ai ka kam ka jamun kerku nang ta kin long ki bla kerku ki long ki ba dap kerhai na mar ulong ba u ka sos
dari pikan mau naga tien jong blai kum do bo jisu ya kendo samla barus pa anda bo jisu upet yo samla barus pa ukren yo jisu yo I tangi ka bashabar jisu yo I ka bashapo jong uang medan kawai ka ba medang duna hato mila le lut kita uang nado mendang kana ngam juklim ngam juto ika hukum barakhat nga pendep jisu uang aye I ba medang duna uang dilut kat ika ba medan bat ayah ki beduk kalau pensosi yang samla berispa hado kata-kata baru lepet na no jisu kamot bo jisu ong habangi syakri blai namadan dua sofuk baklai katuru pi ki ong bahabangi syakri blai la bo di jisu te nan kaman be spa than de ban bo yu blai hakman la ringi dane ka kam trei kamai yo shibon ka pisa kamlong ka babakla tang bangi haban kan mau ba kata ka jikir ku ba blai ku yang ni kadan ka jik thmu halandet joka ka badan kong ka ba mot ni haban bet she hima jong blai ka balong ka jaka ka ba sei sok tambat ka badan ka jikir ku halandet habangi aish ka kam jong blai ni kershane ka kam ka jong blai ti kamlong ka ba bakla ba ki briu kin kamai spa kam tam ki ba shakari blai nama ki tip te ban aish ka kam ka jong blai ki tip te ban penan kami tu ka spa joki ha ka hima jong blai ban panyar shu ka hima ka gospel ka hima ka jong blai ha ka ni ka prathai tingim de ban prakhat bakla ha ba shakri blai mde shu ban kamai spa ba shakri blai mde shu ya ka ban don kanu nu ka kam ka bangin yo spa shibon kata ka ki prakhat ka ba bakla ha tu kata-kata ma ki briu ki ba shakri yo blai bat ka yo spa kita kin long ki ba kodor ba ha ka hima ka jong blai na ki la ban kershan ka commission ki la ban kershan ki briu jo blai na ka kam jong blai ngi I wat ha ka ministry jo jisu ru em ni I bo jisu dan te ka fan ha ka ministry jo udan ki sinran ba ha preng jo ki dan ka fan ki da don yo nong bat pisa mau jisu dan kam ha ka jo ka por jisu long ha ka do ko mo briu dan ka por bo thangan ki sinran jo ki thangan ki dan kam ya ba dari pikin mau bo por bo jisu ya kendo ka kan the samaria o ki sinran jo mau la thmu lupa ba kan sadan ka bai ka briu ka bangawan nga hat ban ya kendo ya ka ban ai ka jing im ya ka o ki sinran kinang leit ma phi thiet ka jing ba ba pen I ba ki don ka fon ki dan ka pisa ka ba ki dan kam ban ba mandi ti ki briu ki ba shakri blai ro kamut ba shakri blai mdan kam pisa dan kam ka pisa kam tam ki ba kam dan kam lele ya ka pisa ki de ki briu jo blai ken namar ba ka kam jo blai ka dawa shibon man penyar ki ma ka jong blai ba ki briu jong blai ki let ya ko ki jakash ko ki shan ki missionary ki shan ka commission pelongi ki ji sang ki ba he pan pelongi ki ji ngalap nang ba ki babon ki ya ngawi ka gospel ti pimla man le e krem ka pisa ki babon ki briu ki don ka jing stu bakla ba ki pastor ne ki briu ki jong blai kim de ban yo jing sio ka ba byang are ka jing yo I ka jang ha ne jing song thu mas thu ba ka don kam ka jing sha ba ki briu ki jong blai kin yo tulap ne ka jing sio ka ba kham byang namar bala dangi kwa ka ji hikai ne ka jing shakri ne ki briu ki jong blai ka ba byang kamut ki briu ki jong blai ki di ban yo ka pisa ka jing sio ko byang khnang ba ka jing im ka jing kan long stress free kim dan kam man ku slai shapang ka jing dan kam ka jong ki ka jing duna la ne ka jing pendap hayeng amar balada ki pastor la ne ki briu ki jong blai ki struggle ban pendap hayeng kata kan reflect la ne kan impact kumno ba ki la ba chakri ki briu ki jong blai ti shibu la ki briu ki jong blai ki yo ka tulap ka byang kim dan kam man ku slai shapang kumno ban pendap hayeng ki bills ki ba ki happen sio kamut ba kin la ban chakri khamba ki briu ki jong blai na ka por ti pisngo kumno halar kata ngarang so ya habe kata ka jing ong jo pi andrew kalong ka badan kam si sha tang ba la ringi phai ha ka ri ka bangi im ka chela ka bangi im ta kam long kum ta kalong mar kong pong ki briu jo blai ki haban im na ka ai ka ba ki trei na ka to ka balang ka ba ki don na ka to hi kin yo ki kirshan den rei la da chi perkhat jo nga ba jo pi de skong ba kalong ka ba dei e ba ka sarkar la ni ka government kan itho mo na mar kini ha ki jing e manu ban yang ban pertai ka jing shisha ban kren ni ka jing ba ka im lang ka sa lang kam tam ni ki sngi I badan ka jing jot ka ba khra mo ki briu ki khana samla kam tam ki ngam ho drug sa ka kya ki kam aria ki kam je ka jing jot jing pra bat ngi I ba ki babon ki mi ki rehab center ha ki ni ki sngi rehabilitation center ki ban ya rab I gitu ki bajat barem bakin poi ka lenti ki badai kum ha gitu ki jakar u de ki briu cho blai ti ki balai ban ai ki counseling ban ai ki ji slok ka badai biang te pan ban ye ki ji shakri jo ki la dam dei shi shau blai ba ki kle tem dan ba ki kle ki ak parthai tang ka wei ka bangi smok tho ka long ba ki briu chong blai balai ngi I ba ki long ki badap ki ba biang
ngangej ya kede gawe ba kum ba ki minister ki nong mi khmat ki ba mi khmat ya ki constituency la ni yo paj ba shaga government ki briu chong blai ki de ki minister ki represent ya ka beneng te ha parthai te ha ka jing shisha kata ka long ka badan kam ban dan ga jing itho ga jing kershan ka barat ba ya ki briu chong blai dai kat kum ngi I ka long ba ki briu chong blai sha ki im de ga jing ngej briu chong blai ki im da ka jing kershan na ka tu hi ka balang ka ba ki yang bat ublay uyang na kabanta joki bat de hang tang akan mau ke ba ka tien jong blay bo David Ukraine ha ka jir wa sam bo ong na do bangarang samla do bangala temen ampat ju I bo bahok ukrong kupu bo mut bo blay uyang tan ta ki briu jong u le le nu jor te lada ki briu jo ka prathai ki nong mi khmat jo ka prathai kin enjoy ka spa prathai te ka ba kan no tam ke ki briu ka shakri oblay ki bon ra ai ka beneng ki ba ai ka beneng ki bala wan ra ka jing im yo belajat ka jing slok ye ki belajat ki belarem ki ba ayu jisu she kita ki badan kam ki long maki ki badai nangkong den rei ka prathai ka bangi im te kam long kom ta Kong cheris ka Bible ka ong ka pisa ka dei ka basnio handai ka jing ya ka pisa ka dei ka basnio ti bun ki bro ki perkhat ba kata ka dei tang naman ta ki baruspa hari kam long kom ta ka jing sha ki bro ki badok ki kham pisa ban ki baruspa namar ka jing duna pisa ka jong ki ti kumno ki brio ki badok ki la pan lan na kata ka jing lani ka jing chanya ha ka pisa ka jing shisha ka ba khrau ba ki badok kin khambe e ka pisa namar ba kim dan bat ki jing dawa ki babon ki jing non kam ki babon kin khambe ba kin khamwat kin kham sngow dan kam kham bahaya ka pisa den rei ka jing kli chu pi ka long ba kumno ki ta ki badan ha ka jing dok ha ka jing kerdo ma ba kim dei ban ban bo ki jing chanya ka pisa ka long ka jing shisha ka ba khrau la dengi pet na ka tin ka jong blai ken namar nga kan mau ha ka por ka bo jisu sai ke san hajar tam ngot ki breu ka jing khen ka de tang ni grang ba ki bo diu jisu anda bo jisu la pen shong shania ki la met ki ngap ki ji kai wan ji ki snran ong yo philip wong nang no ngin the jing ba man sai ni ki breu la met ki la thangan u philip ha bo pet ya kata ka fun le se ka ba ki dan ha preng ki snran jisu ba ki jisu wong kan ran ngi dan tang aspa suka kanam dap kan ni stang ya no ngin ai aspa suka kanam dap ngin the jing bam ta ne pai ba hang ta ki sedang mane consult prasenran pada wei na pedang ki senran jisu andrew ulap badan wei khana badan jing bam ubara jing bam hang ta udan tang arteli ki dok kha ba santeli ki ku deu jisu ong kata kala biang te ke ke baja ki shime kata ke jing bam bat anda ba ki shime ke jing bam ki ai ke jing bam ha ki tiu jisu bible ka ong anda ba jisu ula shim ula ngo ula duai ula kerpat u blai ka beneng bat kum ta ka kamba ka jia te ke ka bangi I ka long ba lada manga ma phi bat mano ki basngap ya kini ke jia kren jangi ki don shisha preng ke jing ha kalian pisa tangka ki don ke jing kerdo ki don ke jing hiran ki perkhat kuslai ki tension ha ke jing im joki nga kwa bangin le ke ke we ba kata ka long balada I jing mi jangi I badan khandiat bat kata ka jing mi jangi kamera kat sho ba ke jing dawa ba ke jing non kam ngim dei ban kuslai ngim dei ban yam ban sosi ngim dei ban perkhat kumno ngile shimram ngile pan kaliang bat bangin le krong le se na ki wei pat rele e ke ga wei ka ba yo jing mot ga tien jong blai ba kata ka long da ka ba IT ya ka tu jing yo barit jangi ha ki ti jong blai in le kumno in IT ngin duai show trai manong trai ngadan tang ini jing mi ban kan tang trai bat pan roi ma me le ka kamba bat ka wei ka bangidan kaman kan mau ka long ba kanono ka jing yo kanono ka jing mi ka bangidan ni haban kan mau nang kong yo blai balai ba ka tien jo blai ki hikai yangi bangin ai ka wei ne ki shipo bangin ai ki jing ai ngo bangin ker khui ka kam jo blai ka pen I ba ka do lut jangi ngidan mat sngongo yo blai balang ka source jang jing pandap ka jing ker khui ki jing im jangi ngidan ki jing dan kam ki ba bon re ni yo itai jing yo I ba khandiat te ya kata ka jing yo jing kan mau ban IT ki ti jong blai ban duai bat ban bo da ka download ka ba comment da ka jing kat kom ka jing thmu ha ka download chu pi ong ka tien jong blai bat ka ba mi na ta ka men sem ka ba comment ai sha ka kam jong blai ong try ini ji ker khu ba me ai ngan ai nang kong sha ka kam jong me ngan set aside la ne ngan pen kerpang ini sha ka kam jong me ba di kata phin le kat kom ka jing thmu chu ka download chu pi ong ka tien jong blai
Pat pinle ru de kadonut ke bakmen. Te onda ba pinle ya kata kato ke basa ke badan hakiki jopi uble lade banduai ke kata Yesu lade pen katang sotrai uble udan ya ka kam ya ka ban penroi. Lade ujisu ula ya ka ban sai ke san hajar Bartam ru sakat atukri ula banle ka kamba ka jing im jonga bajupi. Lade ke jing duk ke jing tangan ke jing kiwan kan mau. Bangim day ban let shano let shoblay. Ra'i tu jing yo barit jopi hoblay. Pen kentang IT shoblay. Wanam klet ka kam ka joblay ban kerku. Padang ta pini I bakandan ka breakthrough ka jing im. Ndre wat ik baru spa ro. Ngidan kam man song tho ikani ka way. Lade ke pisa ka wan shibon. Ngim day ban klet ktien joblay ka ongkum ne. Ngin yat kendiat ya kata. Nama ktien joblay ka ongkan mau baru spa day ban klet Deuteronomy nong ka bapra. Ba de ubleu ba ai bore me ban yo spa. Mem de ban klet yang onda haba mela man bha, mela thau ki yeng kesem, mela bon ki jiri ki jing dop, mem de ban klet yang kan mau ba mem de ban klet yang na de manga wa ai bor ba me men yo spa. Den ta kadau baru spa de ban klet yo blei, waduk de ban klet yo blei. Ka kam ban penroi ke de tang yo blei. Ubru spa kan no ru, uhaban kan mau ni ka wei bala do bleu khang e kelenti. Katu ka spa kan amne. Kala ban kut no shiteng por. Den ta kadau baro ka jing bit jing biang ka jing kerdo jingi ki jing jingi kliang pisah tangka kare ba banwan hakikti ki jong blai Bubun ki breu ki bangatep ki de ki breu ki ba jenjar ka kamai ka ji ka yo kan. Bat kata ka jing duna jing kamai ka jong ki ka jing na pisah ka wan ra shibon ka problem ka jing em ka jong ki. Tikat kum ka jing song thu ka janga ka jing dok lali ka jing duna kamai ka jong ki breu ka de ka identity issue. Kadang kali ko ki jing tin parang your identity will produce your activity. Kamut kumnongi yo iya lade katakan penpau kumno kajing em kabangin em dan ke kabangin la. Kamut ladang yo I keleng saudong kujungi ki brio ki badok. Mi ki pak ki badok ki bahing basam ki dok kamut. Most likely uta brio bayu iru un em kajing em kabadok. Unamdan kajing kerman ba kajing em kajang aru kalaban kala. Ti na kabanta ki tu ki brio ke ay ba pidan man ang ba makiru ki laban line na katuka cycle ne na katuka thinking pattern ba kajing em kajong kiru kalaban kala ba kilaban dan kajing kerman ba kajing em kajong kiru kalaban kambha kilaban kamdap kambiang hakis gi kipon sawan badan kambha ka si shisha kadai kata ka jikli ka pikili ka long badan kambha na marba haka jing im jingi to haka ji shisha in reality ngilalen se ban long ki baduk shisha ngim dan le se kum ba ki wei ki dan le se ke yeng ka sem ka mi dan mi de yeng trap yeng skom bari kami jam ibarit ibariang itrei lane kata ka jing im jangi ka bangi im ka de ka jing im ka bangi duk shisha ngim la ban len shubo ngi dan aku ma kata ka situation ka de ka jing shisha den rei kum no ngi la ban I pat ya ka babha ka jing im jangi ka shong ha ka kom I jangi kum ba pi ong mantan ka identity jangi ka de ka jing shisha ngi dan shisha ka jing rei ban yo I ka ba khamba bat ban poi sha ta ka ba khamba ngidan kam man pen kelai ka kom yo I jangi ala de ubaduk ai bo yo e ka jing I ka jing mot ka jing perkhat ka ban long kum ka dream ka jing im jo bah ka wei ka sngi kat ni ngalong ubaduk rei ngan sakala long bruspa kat ni ngi shong ha yeng trap yeng skom rei ha ka wei ka sngi ngin shong yeng pakidulan ada ha ka por jangi ngim yo rei ka por jaki khon jangi ngin yo balada kamenta jonga kalong kum ni rei kala shai jonga kan kala ngidan kam man yo e ka bakum kata ka jing mot den ta ka daw ten jom le ka ong bai ka jing mot perkhat jangi ngidan kam man perkaladur na ka por ngidan kam man yo e ka jing mot jo kris ikan ma bo jisu wala do yat lang ba ye ka jing sha kren ben ye ka jing sha pet po upenrit ila de ong ka ten jom le kat ha tu ka jing yap je ka ding phna ken Henry kata kamla man pendaun ya ka ai ka bo song tho bo salong na un salong nong job un sami pat na ka jing tem long khon jong ble kiu ha benang shong ha ka khet kata ka dai ka ai ka bo la tip lupa ai pa mangi rungin yo ka di ka jing mo kris hangi ka bangini I ka ba bah what happening ka situation ka basneu ngini I ka ai ka ba ble la man pen kala ka ba kham kraw ban ya kata ka bangi I ka basneu ba ka ba po ha ka jing im jingi mangi shakri yo ble ubala man pen kala kong pong ki situation ha ka jing im jo breu ikan mau yo wei breu ha ka bible ka ba ka ten jong ble ka kren uta de jabes ong ka ten jong ble la khai u ka ji sosi de ka kemi
let's say ka jing ya lenti jeng u kumu briu la ban mat shibon ki jisusi habo bishare la ka jong jing im ka poi ka por ka bo wan nak mat jong bleu duai ong trai la khai nga ka jisusi isnei trai ban pen keloj u ong ya ka yin chan jonga pen keloj ye ka lenti ya je ka jing im jonga weng no ka jisusi wat ai bo ka besneu kan ja let's say ka situation jong u ka ja thik ye u kumbala kerteng ye u rei udon ye ka jing i ya ka ban sawan jong u ka ba kham khrau ka bo bleu la ban pen kala ka Bible ka besngol tenat ke thu yang ni bo blei u ai ka ai ka bo pan u pen kala kompong shisha ka situation jong jabes tinga shem ba ka long ka ji shisha ka ba krau ba ai ba la dangi ju perkhat ba ngan duk sa kum ne ngan shitom sa ngan jenjar sa ngin weng no ka ba kong ka ji perkhat ngin perkhat ba kat ne ngalong rei kan sawan ka ji pen kala kompong ye ka ji im janga ngaduk mentang ngan salong barus pa ngajenjar menta kejing sok kan sawan ngakim menta kejing keloj kan sawan ha kejing im jonga dikata ka dei ka ai ka ba ngin pen kelai ka kom yo i syapang ya la de ngin pen kelai ka kom perkhat ya ka identity jengi ka reality ka la ban long ba hidup rei ai ba pin perkhat bala syai pin serius pa bleu ni trai rangkat ba kata kejing mot ka ba khlan ya bangi yo ya ki ba kum kita ki bru ka perkhat kum tang sai ong ma ki dei ki bru ka dan ya ka jing mot ka ba khlan te dei hang ta ke ni i ba wa da preng ke ji sitom ka ba ki haban mat ru ki kemen ki sok ki pho ki pheng ka khmat ka ru khmat jaki na ma ki tip ka ban sawan jaki ka long ka bla karkhu Parlong ila poi se bakot jang kenika episode kuleshi bon ba phila pe ka ni ka jing kan ka jongi kong cherish ko long kuleshi bon ye ka por ka jong phe ka jing start ka jing kai ka ni la yo ni ka jan met te ha ka jing sha ki dan chibon ki ek ba ni la ba ni kan sepang ka ni ka topic ka topik ka bayar ni la ban ti kham jliu le si ka de na mata ka wei ka por na ka wei ka sngi te ni apo si ko jing ka episode in se shampat ka next episode kuleshi bon wadam klat ban like subscribe dan share yaki parlok ki jong pi kuleshi bon